Kublai phi baro. Ngipriang subhai phi hapuli khubor ngap sipang. Kimat bakongsan nama por. Laispa keluar pan UCM na Delhi on persyang ban maramot klo ya kisurak batua. Matha u justice kateke ya ka sarkar ban lilam no ya udawyong balai fuar lak metric ton. Ha UCM pensngo kinong nya trok ya ka jinge na basakut hashteng lenti. Arfa prangut kibayap palat san lak sakta na ka jing slay batua kendo ha Meghalaya. Daki keluar penjulor ka jing slay hasyala. Ka sarkar MDA kadai ka sarkar balai na ki jing bamsap ong UMLA Phulbari. Dukut kisurak ba sa syari lum garo na ka jing slay pensange yat kali. Kindiat ki khubor nang ne. Laispa keluar pan UCM na Delhi on persyang ban maramot klo yak kisurak batua. Hier jurip UCM bat HM ha kajaka batua bat khelem. Menteri rang ba kajela konrad ke sangma ulayathu menta kasngi ba ulapan jing erap laispa keluar tingka na ka sarkar pedeng na ka benta ban maramot biang yakini ki jing sya penjulor ha ka jing wanling shop ulap ba ha kane kajela ha kini ki kindiat sngi baladab. Ha bayakran berkilat pathai khubor hadin bala jurip ya ka surok NH Inriu ka batua bat khelem halum shnong East Jente Hills Menteri rang ba ulayathu ngala ajing tho sya Menteri kampo yeng kari Amit Shah banyarap ya kajela laispa keluar tingka na ka benta ban maramot yakini ki jing sya penjulor ha kibor mariang. Na kaliang Amit Shah omtang ba ulafun yang ha kakat praterik porjan mit Henry ula kular ru ban simkhia banyarap ya kajela da ka baun sapha shen ya kibriu jong ka sarkar pedeng banwan jurip yakini ki jing sya penjot bat sya penjulor ha ulap ba ha kane kajela. Ulaya thu ru hakilat pathai khubor baling ba kane kapisa unyo banyarap ya kinong rep ki balasya penjulor ya ki jakarep jakariang ya ki jingthung jingtep jengki ban sna ya ki surok kilenti sengkien balasya penjulor bat pentua ki jingking balasya rong bat sya penjulor ha ko umsaw ki yeng skul ki balajulor ki long yeng ki balasya penjulor ki yeng bat du ki mensim briu bat terter ha kasngi ublai menteri rang ba ulahiar ban jurip sa syamau senram ban pej dalade ya ki jingsya penjulor ha kate kathan bat ban kendu ru ya ki bahiyeng jong kitu ki baladu ai yala ka jong ka jing im bat ha kasngi baar un sahiar sa syarilum garo ban let jurip ya ki jaka balasya ktajur hadin kane anda ulawan pai un sapen krek ya ka kaipot ban ai ha ki briu jong ka sarkar pedeng ki banwan sya ka jela bat ban pha kopi ru sya menteri kampo yeng kari Amit Shah ula ong ru ba om syempoi perkhat ba uni ulap ba unjur hadu katne mentau snem ubalane lenter komban rius ngi ai bat kalong kasien ka baning kong banyo mat yakum uni ulap ba hadin sa posnem dei na kane kadaw ka jingjur uslap basajur ki jingjulor ha ka jela khamtam ki surok bat ki jingking ulaya thu ki babun ki surok hangni harilum khasi bat jentia bat kumju ru harilum garo kila syak ktajur bat dukut na ka jingtua bat hab ban pensange ya kayat kayeng ki kali sa kane ka khubor ha UCM pensengau kinong nya trok ya kijing na basakut hasiteng lenti nadu khandru terik sakut ki trok kitmar kinong nya trok ki bala sakut bun sengi menta na kadaw ka jing tua jong ka surok hajan tollgate halum shnong East Jente Hills District kila yolat banya kundu markhmat bat menteri rang ba menta ka sengi ha kapor ba udang wan jurip ya ka jinglong jingman jong ka tei ka surok kitei kinong nya kali kila yolat ban pensengau ya kijing jong ki ba nadu ka khandru terik tat hadu menta ka sengi kidang sakut ha ka ju ka jaka Syuk kila pensengau wat ki jingbam jong kiru kila janlut bat kane kala bu jing ban pendap la dadang slam ban penyak ja katei ka surok hadin ba kitei kinong nya trok kila yok ban pensengau ya ki jing na kaliang menteri rang ba konrad ke sangma ula kular ban yele kat bala ban pha pelaj no ya katei ka surok ha po nyu fuar kenta la da sange no ka jing hap uslam ha ka ju kapor ula kentu ya kinong nya trok ba kenlong ki bayai sya sipor satang katuk ni kenta on sala ban pelaj no ya ka surok khnang ba kitei ki kali basakut kinyo ban yai no sya ki jaka ba kidei ban poi ula ongru bakam dei ka kam ka basuk ban le mardor namar ka kam ka long ka ba bha kumbalong uni usurok NH Inriu ula ban penyaso ya ki babun ki jela jong ka than chatei lamingi ki badei ban yai lingba jong uni usurok sa kane ka wei ka khubor kner jing erap ki pulit East Jente Hills District bat kinong trai karkhana do bilat Syakilanat basakut jing daheng kali ha kasurok NH Inriu ha East Jente Hills. Daki hajar ngut ki briu ki badai kinongnya bat kinong butrok ki night super bus bat kinong leit nongwan kidang sakut ha ka jing daheng kali ka bajur bha ha surok National Highway Inriu ha ki thain narpu East Jente Hills District ka bana kadaw ka jing tua ka surok ha ka ba ki bor district menta kilamana banyaj na kane ka surok. Ki pulit jong ka lum sinong police station ki pulit jong ka kiang patrolling post lambat kinong tray jong ka Meghalaya Cement Limited Goldstone Cement, Dalmia Cement Limited, nadu menin kasngi kila kener kiti banyarap ya kilanot
ki badang sakut ha katai ka jing dheng kali ka bajur ka baha ka thai narpu East Jente Hills District. Kila ai sngub ha da ki jing bam ki biskit ka bandi bat ki wei ki jat jing bam kum ka jasngi ne ka jing bam sngi ya ki lanot bat ka ne ka lalong ka jing mentoy bat ka jing yarap ya ki lanot ha ka ba ki lalait na ka jing yap tngan ha surok na ka liang u president jong ka All Jente Hills Cement Factory Association u RK Parik ulaya thu ba ka Top Sam Company ka bajutip kum ka Meghalaya Cement Limited kala leit ban ai da ka jing bam sngi ya ki lanot ki basakut ha ka jing dhang kali kum ju ru SB Sahu unang tray jong ka Goldstone ula ong ba ka company kala sam da ki ki biskit bat ki jing bam sngi sya ki lanot wat ha pedeng ka jing bun kam ban pet ngor ya ka jing bit jing biang ha ka thain ki pulit jong ka lum snong police station bat ki pulit jong ka kiang police station ki lala ban ai ya ka por jong ki ban sam jing bam bat sam sya ki lanot ki badang sakut ha ka ne ka surok ha ka jing thang kali ka bajur bha ha ka thain narpu sa ka ne ka wei pat ka khubor da ka snam ai songo bha ka tulba sya ka blood bank nong po ban rakhi ya ka World Blood Donor Day ka kunhun jong kinong nya thuk balatip kum ka The Ultimate Legend Bikers Association nong po circle ha ka sngi sajjan da ka jing kulut mensim kila lej ban ai ngub ha ya ka snam bala penlong da ka ai jing voluntary blood donors ha ka jing etri lang bat ka blood bank nong po ka badai ru sibinta ban rakhe ya ka sngi ai snam ha ka perthai ne ka World Blood Donors Day ha ka tai ka jing lej ai snam jong kinong elam jong ki dekhat ka tulba nong po circle la penlong ru ka program lengkot ha civil hospital nong po ha ka jing edon lang u Alpius Dekhar Vice President ka ai jing VBDO Meristel Marbanyang Organizing Secretary ka VBDO Dr. Taryang bami khmat na blood bank nong po kinong yelam ka tulba bakun thup ya usamla me baris kham thaba President Peacemaker Makri Vice President habamut lingdo Secretary bat kiwei haba ai jing kren ha ka te ka sngi na kaliang kitei kinong yelam ka ai jing VBDO kila ai ka jing yero ya ka seng tulba ka bala sim ya ka sinjam ban ai ngub ha da ka snam ka balong ka nuksa ka babha bat ka jing mentoy ya ki babun kilong yeng ki basem jing ban yo snam bat lingba ka te ka snam on sala pat ban pen ya ki mensim brieu ki badan kam ya ka snam na kaliang kinong yelam ka tulba kila pen pau ba ka te ka dei ka sinjam bakum ka seng kala sim ban rakhiru ya ka World Blood Donors Day ban ai ngub ha da ka snam ban pen ya ki babun ki mensim ki badan kam snam kirki khamtam ha kapor baja ki jing mensaw bat kiwei ki jing pang jing stom bat le se lingba ka te ka sinjam ba ka tulba kalami syakmat kan longru kan nuksa syaki babun ki pajba ki badon ka mensim ban ai ngub ha ya ka snam bakin lej ban ai syaki blood bank usamla me baris kem thaba kum u president ula ai khublai ru ya ki dekhat ki balami syakmat ha ka te ka sngi ban lej ai ya ki snam jong ki ha blood bank nong po bakin dang yo ru kamet ka bakoj ka bakhya sa kani ka khubor na kenjat syai sya kem urang ba penyait kenja be an ha kithan bernihat hinin kasngi ki pulit karib hoi kila kem mi uwei urang ba ulatip kerteng kum uriki dingdo halor ka jingkono ba ula penyait yo ba de be an ya ki kenja sya ki samla ha kathan bernihat ka badan ha kaliang Meghalaya bat Asam habaya dei ba katei ka jing yo kem ki pulit haba kila yo jingtip ba utei urang ba ujumlin men penyait yo be an ya ki kenja kumta kila penap syrip bat yo kem yo habala tokit yo bat subajur ba ula ban bu ai ha ka jaka ka ba usyong usa ki pulit kila lej ban khendra ha ka yeng ha bernihat gaun amtola ka badon ha kaliang Asam bat ka bahap hapo ka Sonapur Police Station haba ki pulit kila lej ban khendra ha ka jaka sa kila lap ya ukenja ubathap bat songbha hapo ka wei ka berni plastik habala thau ya ka jingkhya utei ukenja laong ba udon kumba khatnyo kilu ai ya utei urang ba ubala syakem ha ki pulit ula syak pengat ha ki kendon ain bat ki bakat kum ka NDPS Act habaya dei ba katei ka jingja ki pulit kendang penlong ya ka jing tokit na ka benta ban yo kem ya ki wei pat ki badan keti ha katei ka kam sa kane ka wei ka khubor na unong sain hima hiar u Konrad Shamausen Ram ban lech ngolem ya ki balaklan u menteri rang ba kajela u Konrad ke sangma ulah hiar Shamausen Ram constituency mehnin kasngi ublei ban lech ngolem ya kilong yeng ki balaklat na ka jing tua khndo ka balaja ha ka step jong ka khatnyo tarik menta ubnai na ka jingjur palat ka jing hap slam ha ka ne ka jing lej u menteri rang ba la senran lang da u MLA ka thain ba HM sang pliang rengkat bat ki babu sarkar u Konrad ulapoi syadangar ha ka por phau ba jem step bat lej jingo ya ka yeng ka bala syaban ha ka basangut ki khun lem bat ka keme kilaklan hadin kata ulah hiar syamau pen ban lej ngolem syaki bah yeng hasem
namar yakini kisan ngut latep hamau pen bat khaddu ulalej syasenteng ban lej ngolem halor kajing khlat no kakemi bat ukpa hakate kaju katarik. Kublai shibu ni phibaro kinok sengap.